Kaken hun leno jong ka Palestine ka Hamas akasni uplay kala ketajwar yaki kubor nakilat patai kubor ki bala penpau bakalong ka bala krek ban weng no mardor yaki tiar yale ban pentrikam yaka jingtmu sange yasiat ka bala kam de presiden jong ka US Donald Trump kamen shwa ka tokat ne kilat patai kubor kilayatu da ka pakadau yaki tolong kubor ki bom kwa bat penpau kerteng Pakane kaken hun kala menjur ban IT yaki tiar yale jong ka syakawe kaken hun penasuk jong ka Palestine Egypt apo ka jingpe jong kiri ka perthai ka bala pentip syaka US yakane karai ka jong ka henrei na kaliang ka Hamas kala kentaj mardor yakine baro ja ka paong bakine kite ki cikeno ki bala susna top kilaong susu ka ka bala mi kalong ka baklem nong rim ba ka jingmu ba penkala kongpong ya ka nong rim ba pen plumar ya ka jingmu ciperkat jong ki paiba ka Hamas kala menjur si benta ya ka jingmu jong utram hakane ka sni thoding baladep ka ba pen ya ka jinglang bakloi ka jongka ban IT ya ki nong syarabor jong ka Israel ki badang im bat ki met jong ki bala yapru kuntu ru bat penkala ya ka jingsen syar jong ka Gaza syaka kenhun jong ki riu lai lut jong ka Palestine henrei ka Hamas kamsum lakdau ya kata ka jing pendu tiarale ong uwe uhe jong ka Hamas Musa Abu Marsab ubala pensaya ka neka kam apa ka Al Jazeera News tang haden kato kanipor bat ulaong susu ka Hamas kan cu IT ya kitiarale syaka jala Palestine ka badangwan bat unu basen syar ya ka Gaza undon ya kitiarale hakti jongki Bomban supetkan mau ka Hamas ka balarapor ya ki ars pasan pongut ki breu haka hinyo tarik u Oktober arjar atulai haka jinghir tma ka bakendet ka jongka haka tan chatai lamingi jongka Israel ka bala pelong umduna ya ka khat ars pangut ki breu bayab ka bala pelong ya ki sipai Israel ban hiar da katma persya ya ka Hamas sapo Gaza